khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri ka Sorkar Jylla u Bah Paul Lyngdoh u la pynpaw ka jingsngewkmen ba ka ïing kashari ka Jylla Meghalaya ka la ai ka jingïaroh ïa ka Sorkar Jylla halor ka jinglah ban pynkynriah ïa ki nongshong die madan na Khyndailad sha parking lot MUDA. U la ïathuh ba na ka liang u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla u Bah Sniawbhalang Dhar, uba dei peit ïa ka tnat pynroi sor ryngkat ki ophisar ka Shillong Municipal Board, ki la pynlong ïa ka jingïalang ha kaba ki la rai ban nang pynïaid shakhmat ban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam ki nongdie madan ha MUDA parking lot. Kumjuh ruh u la ong ba ha ka 5 tarik u bnai ban wan, na ka liang u Symbud Myntri Rangbah bad ma u kin sa sam ïa ka jingkyrshan pisa kaba 10,000 tyngka ïa iwei pa iwei i nongdie madan ban pynthikna ba ka jingpynkynriah ïa ki sha katei ka jaka ba thymmai kan ym ktah ïa ka kamai kajih jong ki. U la ong ruh ba nalor ka 10,000 tyngka kin ai ruh sa 2,000 tyngka man u bnai na ka bynta ki san bnai ban dang wan. Shuh shuh u la ong ruh ba yn ym shah shuh ban ïaid kali ha ka lynti ïaid kjat na Khyndailad naduh ka por 7 baje mynstep haduh 9 baje mynmiet, lait noh tang lada jia ki jingjia ba kyrkieh da kaba yn ai da ka pass na ka bynta kito ki nongshong shnong ba sah ha thaiñ Khyndailad. U la ong ruh ba ka jingweng ïa ki nongdie madan kan ïabteng sa ïa kiwei ki jaka kum ha Laitumkhrah, Civil Hospital Point bad sha kiwei ki jaka. Nga kwah ban shu update ïa phi halor ka jingpynkynriah ïa kine ki nongshong nongdie madan. Kaba ngi sngewkmen bha ka long ba ka ïing kashari jong ka Meghalaya ka la ai ïa ka jingïaroh, ïa ka appreciation, ïa ka rukom kaba ka sorkar ka la pyndep ban pynkynriah ïa ki nongdie madan kaba la ïaid beit ïaid ryntih bad kaba mynta ki la ïoh la ka dong ka vending zone hapoh jong ka building jong ka MUDA. Te nalor kiei kiba nga la dep batai baroh shi katta, mynta ka sngi u Symbud Myntri Rangbah in charge ka kam pynroi ka sor, Ma Sniawbhalang Dhar, ha ka jingïalang kaba nga la don lang ryngkat ki officers jong ka Shillong Municipal Board, ngi la rai ruh ba ngin ïaid shakhmat ban nang pynbit pynbiang ïa ki facilities na ka bynta kine ki vendors, kine ki nongdie madan. Kawei na kita ka long ban pynbiang ïa ki jaka leit shabar, ki washroom 15 tylli ha ka bynta ba shapoh basement jong katei ka MUDA parking lot. Ka long ba ngin pynbiang ruh ïa ka um. Bad ha kajuh ka por, ha ka 5 tarik pat mynta u bnai ban wan, ryngkat bad u Symbud Myntri Rangbah ngan ïadon lang ban sam ïa ka jingkyrshan pisa 10,000 iwei iwei i nongdie madan. Khnang ban pynthikna ba ka jingkynriah jong ki sha kane ka jaka ka ïew kaba thymmai kan ym ktah pat ïa ka kamai ka kajih ka jong ki. Te bad ngi kumba nga la pynbna ngin ai ruh ïa ki 2,000 man bnai na ka bynta ki san bnai ban dang wan. Te kumba phi i, ki nongthied nongpet ruh ki la leit, ki la jngoh, ki la leit thied jingthied na katei ka ïew kaba thymmai. Bad kyrpad ruh ïa ki paidbah ba kin ïa kyrshan lang namar ka dei na ka bynta ka jingbit jingbiang lang jong baroh. Te ka jingïadei pat bad ka Khyndailad kumba nga la dep pynbna, lada phi kynmaw ar snem mynshuwa ngi la leit ban jngoh ïa katei ka jaka bad ngi la ong ba ngin pynlong ïa ka ka pedestrian zone lane ka jaka na ka bynta ki nongïaid kjat. Te ban pynthikna ïa kane ngi la rai ruh ba ngin shim ïa ka kyrteng jong ki nongshong ha katei ka area, ne kiba sah ha katei ka area, ki ban ïoh da ki pass kiba kyrpang na ka bynta jong ki. Hynrei na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki nongïaid kjat, man ka sngi hapdeng 7 baje mynstep haduh 9 baje mynmiet kan ym don ka jingïaid jong ki kali. Lait sa tang ha ki emergency, ki jingjia kiba kyrkieh kum ka jingpluh ding, kum medical emergency. Te bad kane kawei ruh kaba ngi la ïa pynbeit ka long ba ka ïing tang kito kiba sah hangto, ym dei ban ong kiba sah sha buh na Laban lane na Laitumkhrah kiba don dukan ha Khyndai-Lad, kita kin ym ïoh ïa ki pass. Te thik tang mynta ki nongshong shnong kiba sah hangto ha katu ka area. Te nalor kata ruh ngi la rai ba ka pass kan long beit na bynta kawei ka dei ïing, kawei ka pass. Ki don ki ïing kiba lah ban don lai saw tylli ki kali, hynrei kan ym mut ba ngin ai lai saw tylli ki pass. Te lait nangta, ngi la rai ruh ba kane ka jingpynkhuid bad ka jingweng noh ïa ki nongdie madan kan bteng ha kiwei de ki jaka kiba long ki jaka khaïi, don na ki kiba long bad jaka khaïi bad jaka sah ruh. Ïa kane ngin ïaid shakhmat ban bteng kum ha Laitumkhrah, Civil Hospital Point bad shawei shawei.